Kubor nakaslem jong unongsan hima. Kisamla jong kabalang 7-day Adventist Khasi Batjantia hne kasngi kila pelong ye ka blood donation camp Habruk Side Adventist Secondary School. Habakran ba unongsan hima u pastor Prosperity Lamare u Director Youth Ministry Department ulay thu bakani ka Youth Department bat ka health department kala pelong ya kani ka blood donation banyarap ya ki bapang ki bashitom ki bakendu ki basham lanot khamtam kitu ki bajenjar banyo asnam ha bapang bashitom na kani ka daw kani ka kanhon kashim ya kani ka sinjam ban ais nam shaka hospital bakin yo ajimentoy ulay thu bakila don kumbashi spangot ki samla ki bla yalum nakhasi bajantia ban ais nam ha kani ka sngi ula kenturu ya baro bakajing ais nam kalong ka babha bat kat ba phidang ais nam ka met ka jongphi kan kersoi dakas nam ka bathamai kanlong ka jing mento ya phi bat ka kot ka khya ula pinchlur ya baro ban wan shakmat ban ais nam bakan long ka jing rab ya kitu ki badan kam snam. One boy was sleeping in there, that place, and his leg was Kulay yapi nongsan hima nagbanta kini ka por pilawan ban sim bat capture kini ka Global Youth Day bat ka jingai snam jongi kum ka balang 7 Day Adventist. Ngadai pastor Pilamari iba in charge sia ka Youth Department. Bat hakini ka sni ka Youth Department bat ka Health Department ila organize nagbanta ban ai snam. Kajing temu ku jongi ban ai snam golong ban yarap iba pang iba sistem kiba kerdu bat kiba jenjar basam lanot kibom don bahing bahasam nagbanta ban yo snam bagi pang gisitam begumtang iberkhat ba ngin ai snam sya ga hospital nang bagila ban yarap yagitu kiba don na pedang kejing kerdu bat khamtam kejing du jingkermen agi jing im gejongki tengi don kumba sispa ngut ki khna samla kiba ngilelum na khasi bat jantia barok gawe nagbanta ban aisnam hakini kesni ding adon ko kubor ban ngakwa ban appeal sepi kinang sngap baro ba kejing aisnam golong ko bha kam don kejing ma ru nagbanta jongpi namar kat ba pidang ai ka met jongpi kan dang kersoi de snam ko bathmai pat dikum ta golong kejing bha bat kejing ko jikhia ru nagbanta jongpi iwe de pikloi ban aisnam te ngakwa ban kentu yipi bagi samla ikon samla jong geri khasi jantia jongi ba ngidai ban penslur yagi weru bat khamtam ru samla jongi khnang bagin aisnam bat bagan long gejing rap na ka benta ki briu ki ba du jingkermen bat kinyo ru ya gejing im te gumba ken ge jong ublei ga ang ba pilio priang to pinai gumta ngai scam ba ge ba ublei ulang ba ngi sisa ngilio gesnam bahkan ini kepercayaan haban tiet ya baro kini don kam jongi wat na do go umru ni haban tiet andre ke snam ngim don kam ban tiet ye go bele ula ai to ngini sam shagi we pat kumta nga penslur ye phi ki pra bangit ki samla jong balang bat ki samla baro jong geri khasi jantia jongi ba pinlong ki samla ki ban slur ki ban ai ki ban yarap na ke benta ki we pat ki bakerdu bat ki basam lanot to ai blen kurku ye phi bat kumju rengai kublei gini ki samla baro ki balaya aisnam agani ke sngi ba ublei undang kerku yiki ngai kublei ki balang ki jongi ngai kublei ki wei pat ki bomdei ki pra bangai jongi ru ki balai join ki balai so bat ni agani ke sngi knang ba ki wei ru kin yo gajing slur na ka benta ban aisnam ngakwa bani thu yo pi ba don sibun ki bala ai gerteng andre don ru ki bala kenno don ru ki bating thurnia don ru ki bating snam don gi badi rawai andre kumi gitu ngimla ban sim andre gi wei gi basat gi baklan gi la wan sakmat bat gi sim ya gi senjam ban aisnam begum ta kuble sibon je pi baro gi perlok berjor bul kloy ban aisnam nag benta gi baduk bat gi basam gerdu kuble sibon ublen ku ye pi bat kumju ru ya kene ka channel nongsan hima kadba pidang le ga kam bahabat broadcast ya
kini ke kam ku bahag ke jongi blain kut khu yapi amen